nang ban up ya kapor ke jong blei namar la da pinang ban up ya kapor ke jong blei pinyo I ya ki kamba aga chi im chupi pinyo I ya ki egi ke bakhrao ya ka ba U Blei un jubab aga ne chi im chupi namar kadon kapor ka ba U Blei u jubab ukuloi ban jubab kadon kapor ha pangi duwai U Blei u jubab mentahi bat kadon bat kapor ha pangi duwai U Blei u jubab long kam slem bangi don kam nginang ban up ya kapor ke jong blei gidon kam ngin yai ne ha ga jingkerpat ha ga jupatip sho blei gidon kam ngin yai ne ban shikri U Blei banang shikri banang shirhem ban shikri U Blei ban ha ka we gisngi pinyo I ya ke ege ke bakhrao ya ka ba U Blei unle ha ga ne chi im ke jong pi namar ba ka ka ba U Blei unle kan long ga ba phla ha ka ba nginom la gin sngo tho re ha bangi yo I ya ke ege bakhrao ba U Blei unle hang ta ngin sngo phla namar ba ka ege bale do Blei kalong ga ba phla na kata ga daw haba pi duwai haba pi karpat haba pi pentip sho Blei ngakwa banong pi nang ban up ya kapor ke jong Blei namar ba kapor ke jong Blei kalong kapor ka ba biang tam kalong ka perfect time kapor ka ba biang tam ba ha kapor ke jong Blei pinyo I ya ke ege ke bakhraw ke ba U Blei le hakane ke chi im ke jopi kidon chibun ma ki mat jing duwai ke ba pi duwai ngatep kidon ke jing pan ke jong pino Blei kidon ke jing karpat jong pino Blei le sin nam ta ke jing chipi shimen le sin ta ke janing jansem nam ta ke bahayeng asem ke jong pi rei nang ban up bah kapor ke jong Blei pinyo ke jubab ke ba biang tam pinyo I ya ke jing kraw ke jong trai pinyo I ya ke kamba ke jong trai ka tin ke jong Blei ka ba karon ke wei ke long yeng kata ke yeng jong ulasros ke martha wat ke Mary naga gospel Yohanes kalanong ba khatwei ka tin ka joble ko ba hakapor ka ba uparaj ki lasras udon apdang ka jing thiapang udon apdang ka jing pang ka tin joble ko ba kini ki arngut spara ki la pha e ga banwan u distress re u jisu uklemwan hagata ka por namar ba kampat dei ka por ka jung u ba unwan ba unle ya ka kamba hagane ka yeng gasam ka tin ka joble ko ba hagat khot ka basaw haba u jisu te ulayo sngo ulong kani ke jingpang kamlong shikabanyap hanrei na ke benta ke burom U Blei baon pendon burom ya ukhon U Blei daka hakapor ke ba kini ki phawan yu jiskes shakayeng juki namar ba udon haplen ke jingpang ujisu long yi sunan chung ba kani ke jingpang kamlong shikabanyap hanrei baon peni ya ke kamba ke jong Blei baon pendon burom ya ukhon U Blei ke mutma ya ujiskes bat ujisu uklemwan hagane kapor ba ka Mary bat ka Martha ki phawan yu jiskes mio I hangni ba ka tin juble ko ba uklemwan namar pa ki pha kapor ka joki ki kwa bonwan hakata he kapor kata ga kapor jonga jungphi ki bru teng kapor jonga jungphi ngi kwa ba U Blei le kamba manta ngi kwa ba U Blei un jubab manta bat ngait skem gane ka yeng ro ki kwa ba ujisu unwan hakata ka por hi ya ka ba ki phai u unwan re ujisu uklemwan hakata ka por namar usngot hu ba kamde ka por ka jungu hakata ka por ka bagi phawan yu ba unwan chike yeng jongki bat pen khia ya uparaj ki namar ba udon haplen ga jingpang ga jingstom re ka ege bang yu ina ne ka tin ka jumle ka long ba ujisu wan hakata por ba biang tam hakata por ga jongu bat ngiu I ya ka kamba ka bajia ka tin ka jumle ka ba hadin bo lapang uni lasros bat uliap og tin juble hadin bo uliap la teb ula sausi halom jikdem bat hakibru kala long kata kapor ka bader palam namar la sausi udon halom jikdem kalong gijing ibi yu jiskes banwan shagayeng jongki namar kila pha yu bo ulwan la aslem rekala long ka jingbe ya ubunwan namar menta ulasros ladon halom jikdem la sausi regaktin ke jumle ka ba uji suluwan hagata kapor bat haba uwan hakata kapor ke Mary bat ka Martha kilawan ke Martha nang kong kawan bat ka ong kotrai ladami don hangni uparajngi unom daliyam kisngo tho yaga jinglong Blei jong jiskes na kata daw ka Martha ro ka ong baladami don uparajngi unom yam uji suong ngej uong yaga Martha ba kadeban ngej baru ong bangangalong ke jingmi pan ula plai lede hagani ga Martha bat ka Martha ro kala ngej og tin ke jong Blei ujisu long ngej ba penyo I ka kamba ke jong Blei
Bat ka ketin ke jumble ko ba ka Mary bat ka wan hadin. Ka Mary ke dem krup ke kijat jong tra Jesus Christ kala yam pai do nun. Bat kala kren ke jo ikan tin ka ong. Bala da medon u Lazarus parajing unom yam. U Jisu la yam kata ka por mal u yo i ka jing dem krup ke jing mani ya ka jing yam ke jing pai do nun jong ka Mary. U Jisu long yang in le chelum jing dem. Bat u Jisu ong ka ketin jumble ula pandem yo Lazarus na ka jing yam ula say ya Lazarus ong ka ketin ke jong blei. Ngakwa abanong ipi ki plok wejinga. Yo le se pi sngoba u Jisu klemwan ha ka por ka ba pipi pa u bo unwan. Lene pik pipi myo jubab ha ka por ka ba pikwa ba u Jisu un jubab e ka jing duwai ke jong pi. Tare ngakwa abanong ipi ka por jonga bat jong pi ka e pher no blei. Ka por ka jong blei ka e pher na ka por ka jonga bat na ka por ka jong pi. Na kata kata ngidon kam ngin nang bat ap ya ka por ka jong blei. Na mar ka por ka jong blei ka long ka ba biang tam. Hangi kibru ka along ka jing ibi. Namar ulon saus ni helom jing dem. Reha U Blei ke de por ke babiang tam. Teng ha ke ne ke jing im jungas pi. Kalong ke jing ibi namar ba U Blei ukhlem juba ha ka por ke bangi kwa. Reha ba U Blei juba pan ha ka por ke jungu. Nginyo i ye ke bakhrau na kata kata ngakwa ba nong pi. Ha U Blei kamlong ke ba der por. Let say pi ong bakala der ke ne ka por. Renga kwa ba nong pi ha U Jesus Christ kam de ka por ke ba der. Reka de kapor ka ba biang tam ya ka ba Jisu un jubab ya ka jing duwai ke jong pi compare let's say ki ba yeng sem pi ki la don ha ka jing yap ha ka ban jam sem let's say ki don apdang ka mo kata ka jim ka pukul mar tarenga kwa mo pi nang ban ap ya ka jubab la pi nang ban ap ya ka por ka jong blei pinyo i ya ke bakhrau ya ka ba Jisu un le ha ka yeng ka sem ha ka jim jok pi shmet na kata ka daw nang ban ap ya ka por ka jong U Blei ha ba pidwai ya sha ha ba pidwai pi karpan ya sha nang ban ap ya ka por ka jong blei ya chakri U Blei ya pen sngo bahai U Blei ya puli ka tin ju blei ya ne ban duai pin se yo i ya ke bakhrau ya ka ba utrai Jesus Christ un le ha ka jim jupi ha ka yeng ka sem ka jupi ka ba don kam kolong nang ban ap ya ka por ka jong blei wat karke wat ong ba ka por junga bautran wan re ap ya ka por ka jong blei pin yo i ka ba ka bakhrau ka bautrai Jesus Christ un le u blen karkhu